Kajing the jong laba lapsan arsi kinthi kalawan rai kajing ya briew kabakat hadu shphongun tang rilum Garo hakini kisau prakanta blalet nyo umendri rangba ubadan menta rilum Garo ulalum ya kajing elang perkhat kam hakasi sajan banlum jingken ya kijing ja basngausi pat kijing julor na kijing len shop kibor ka mariang hadin kijing ther jong ulamba lapsan rilum Garo tad hadu kajan mi sisa jan kiladan hadu shipongut kibriu kibladu yala kajong kajing em ha kini kisau prakanta balalet nyo ha kaba laingut kidei nakashnong dalu West Garo Hills District but nyongut kidei na South Garo Hills District kitei ki nyongut kibriu kibladu ya kajing em kalaja hakashnong hatasya songma kabahab hapo kagaso para pias ha South Garo Hills kini ki nyongut kibalayap na kajingtua ka khando kabla tep em yaki kijing the jong ula ba ubajor ha ka shiteng mien jong ka si thodien kalawan ra ya kajing shlai ha ka shnong dalu West Garo Hills bat yaki benta rithor jong ka rilum Garo kagaso para kabadan ha South Garo Hills kala shakta bha na kani ka jingshlay ha kaba ka wei ka jingking kala shakrong ha ka ba san umendri rangba ulabatha yaki bor Sinshar district ban palat ngo mador yaki song jingerap pisa shaki bahaye ngasem jengki laingut ki riupat ba kibladu ya ka jingem hadalu ukon rat ulabatha ru yaki bor Sinshar district ban pan jingerap naka sorkar bat ban pentikena baki jingerap kin poi shaki jaka bala shakta usangma ulabatha ru baka jingki yang ding kabala kadya bat sharong haka saw day ban shnano mardor ula ai jingmut ru ban shna shwa shipor da ka jingki yang nar bashupandan Bailey Bridge Technology ban ailat nakabenta kalit kawan ki padba